Sngewbha ki shipai jong ka seng na kylleng ka Bri u Hynñiewtrep, ki khun samla kiba ïoh ïa ki khusnam ki jong ki, ïa ki nongput, ki nongtem, ki nongrwai, ki nongphawar. Nga shim ïa kane ka kabu ban ai khublei kyllum lang ha kane ka por, ha ka kyrteng jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep kaba ïeit ïa ka jong ngi, bad kumjuh ruh ha ka kyrteng jong ka seng HYC. Nga sngewthuh ba namar ka jingpynthut jong u slap ngim shym la lah ban pynïaid beit ïaid ryntih ïa ka program. Ka lah ruh lehse ban long ka jingeh ïa phi kiba wan sha kane ka lympung ban rakhe kane ka lyngkhuh snem kaba 11 jong ka seng. Ngi pan map, hooid kam dei na ka bor, na ka jingleh ka jong ngi, hynrei na ki bor mariang. Hynrei ngi sngewtynnat pat ban ïohi ba ha kane ka sngi kaba khraw, kaba sah kynmaw ïa ka seng bad kumjuh ruh ïa ka jaitbynriew, ngi la ïohi ïa katne u paid, u dkhot jong ka seng bad kiwei pat ki dkhot jong ka jaitbynriew kiba wan ban ai mynsiem ïa ka seng HYC ha kane ka lyngkhuh snem kaba 11 ka jong ka. Ha ka jingïaid lynti kaba lyngkot ha kine ki 11 tylli ki snem, ngim lah ban len ba ngi long kumba ngi long kumne. Ka dei lyngba ka jingtrei shitom jong uwei pa uwei u dkhot jong ka seng bad kumjuh ruh jong ka jingai mynsiem jong uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew. Ngi la lah ban leh ïa shibun ki kam ha ka rta kaba dang lung, kaba dang 11 tylli ki snem. Ka long ka sngi kaba sah kynmaw ïa ka seng. Mynta ka sngi ngi la ïoh ban pynïeng ïa une u mot sah kynmaw, u mot dur ba shynrniang jong u syiem bakhraw jong ka jaitbynriew. Ngi la lah ban pynïeng ïa u mot dur jong uwei na ki khlawait jong ka jaitbynriew, u Bah Bun Lyngdoh, ha une u snem ba la dep. Bad ngi kwah ba kine ki matti, kine ki mot dur kin dei kita ki jingai mynsiem, kiban ai mynsiem ïa kane ka pateng kaba mynta, ba ngin kynmaw ïa la ka jong ka mynnor, ba ngin kynmaw ïa la ka jong ka thymmei. Ngi kwah ba mynta ka sngi haba ngi ïalum lang hangne, ym dei tang ba ngin kynmaw ïa kata ka lyngkhuh snem jong ka seng HYC, ym dei tang ba ngin kynmaw ïa kata ka sngi burom ïa u Syiem Tirot Sing, bad ym dei tang ban kynmaw nangno ngi mih bad nangno ngi wan. Hynrei ngi kwah ba kane ka sngi kaba kyrpang ka dei ka sngi kaban pynkynmaw khamtam eh ïa ngi ba shano ngin jam nangne shakhmat. Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah ban kren hapdeng jong ngi lang baroh. Ka dei ka sngi kaba ngi ngin pynkynmaw ïa lade, ngin kren ïa lade kum uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew, kum uwei pa uwei u shipai jong ka seng HYC, ban kylli ba ngi peit ngi kynmaw ïa ka mynnor, hynrei ngin rai ruh ban kylli ba kaei ka lynti ka jong ngi kum ka seng, kaei ka lynti ka jong ngi kum ka jaitbynriew nangne shakhmat. Ngim lah ban len ba ngi im ha kata ka juk jong ka jingkylla. Ki jingkylla ym dei tang kiba rit ba ria, hynrei ki dei ki jingkylla kiba radbah. Ba ngin thom shaphrang, ngin kiew irat ha ka jingim la jong. Hynrei bun sien pat ngi klet noh ïa kata ka bor bah bad ka jingskhem jong ka tynrai ka jong ngi. Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah ban buh ïa ngi iwei pa iwei, ba haba ngi phai ban jam shakhmat, ngim dei pat ban klet, ban kynmaw ïa ka jingskhem jong ka tynrai ka jong ngi. Ngi tip, baroh ngi tip ba u diengba u lah ban san tang lada ngam jylliew ki thied ki jong u. Kata ruh ka khubor ïa ngi iwei pa iwei, ba lada ngi kwah ban san ha ka jingim, lada ngi kwah ban kiew kum ka jaitbynriew, ngi hap ban pynkhlaiñ duh ïa la ki thied bad ban kynmaw ïa la ka mynnor. Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah ban buh ha khmat jong ngi, ba ngin phai dien sha ka mynnor ban pyrkhat, ban saiñdur thymmai ïa ka lawei ka jong ngi. Para ri, nga kwah ban ong, ban pyrto ïa ka mynnor ka jong ngi, kam dei ba ngi burom ïa kita ki longshuwa manshuwa. Hynrei ka dei na ka bynta ban sngewthuh kaei ka jingim ka jong ki. 190 tylli ki snem mynta ngi rakhe ïa kane ka sngi kaba kyrpang jong ba u Syiem Tirot Sing u la phah la ka jong ka jingim. Namar balei? Namar ba kane ka pateng kaba mynta kan shong suk kan shong saiñ, bad ba un ai ïa ka nuksa kaba ma u la ïakhih u la im jynjar, ba ma ngi ruh kane ka pateng kaba mynta Ngi la ïasngew ïa ki jingkren na ki nongïalam na khmat ba ngi im ha kita ki sngi kum ka jaitbynriew hapdeng kita ki jingjynjar. Lada ngi phah ïa ka kamai kajih, lada ngi phah ïa ka ïoh kam ïoh jam, lada ngi phah ïa ka khaïi pateng, ngi phah ïa ka jinglong ba kyrpang ka jong ka spor ïa uta u Saihon u ban ïai rhem bad ïai leh ka jingshai shaduh kata ka lawei ha ka pateng ban wan. Hooid, lada kim long shuwa man shuwa kitei nam ban pynsah nam ïa kano kano ka jingjia lane ïa kano kano ka jingrakhe da ki mawbynna. Ngi sngewkmen ba ha kane ka por kaba mynta, katkum kane ka juk kaba mynta, ngi la lah ban buh ïa utei u mot u ban tei nam ïa u Syiem Tirot Sing uba ïeit ïa ka jong ngi. Ngim dei pat ban klet ïa ki jinghikai kiba une u Syiem ba radbah jong ka jaitbynriew u la ai ïa ngi. U Syiem Tirot Sing u khlem bieit ïa ki sbai ne u khlem khwan bor ban long uta u Syiem kum uta u Syiem Mraw ha ki phareng. Hynrei u la jied ban long uta u Syiem ba laitluid ha byndi. Kata kan dei ban dei ka jinghikai ïa ngi ka pateng kiba mynta. Ba ngim dei, ba ngi dei ban kiar rai maw rai dieng na ka byrsieh jong kata ka khwan ka rhah, na ka bamsap bampong, ka bishni ka bihuiñ kaba la teh mraw, wat lada ngi im pahuh kyrhai. Ka dei ka long ka jinghikai ruh ïa ki dkhot jong ka seng bad ïa ngi lang baroh. Kum kita ki shipai kiba ngi khot ïa lade, kiba ïeng ha kata ka hok ka shi kyntien, ai ba nangne shakhmat ruh. Hooid, 11 tylli ki snem ngi la ïaid lynti kum ki dkhot jong ka seng. Ai ba nangne shakhmat ruh ngin ïai ïakhun ban im kynjai ki pardoh parsnam ki jong ngi, ban im kynjai ka pateng jong ki khun ki pyrsa ki jong ngi nangne shakhmat. Ai ba kane ka mynsiem jong u Syiem Tirot Sing, ka mynsiem jong u Syiem Bormanik Syiem, u Syiem Sngap Sing bad kiwei ki khlawait jong ka jaitbynriew kum u Woh Kiang Nangbah, u Kheiñ Kongor, u Mon Bhut bad kiwei kiwei, kin ïai ai, kin ïai pyrsad mynsiem ïa ngi ruh nangne shakhmat, ïa ki dkhot jong ka seng bad ïa uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew. Kynmaw ba ka jingkitkhlieh ban ïada, ban pynneh pynsah, ban kyntiew bad khamtam eh ban ïaleh khlem kynran dien ïa ka ri na ka bynta ban ïada ïa ka snap ba kyrpang jong ka jaitbynriew, kam dei ka tang jong u nongïalam jong ka HYC ne ki dkhot jong ka HYC. Ne ka dei ban dei ka thong bad ka nongrim jong uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew. Ka jaitbynriew kaba tang 14 haduh 15 lak. Ka jaitbynriew kaba la ïanujor bad kiwei pat ki jaitbynriew ka lei tang shi. Ngi la sdang ban pharia lyngba ka dong ka thaiñ. Ngi la sdang ban ong ba nga nga dei uta uba na kata ka dong ka thaiñ. Ngi lah ban ong ba ngam dei u Khasi, nga dei u Pnar, nga dei u Bhoi, nga dei u War, ba kumta ter ter. Ngi la sdang ban pharia ïa la ka jong ka jaitbynriew. Ka khubor lyngba kane ka sngi kaba nga kwah ban ong ïa uwei pa uwei u dkhot jong ka seng. Hooid, ngi sngewdon bok ba ka seng Hynñiewtrep Youth Council katkum ka kyrteng ka jong ka, ngi kynthup lang ïa u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam, u Khynriam bad u Pnar. Ngi ong ba ngi dei tang kawei ka jaitbynriew. Bad ngin pynneh pynsah ruh ïa kata ka jinglong jong ngi ban ïatylli kum ka jaitbynriew. Ngim dei ban klet ba naduh na lhuh na shram jong ka ri Lyngngam shaduh sha padun jong ka hima Sutnga Mynnor bad kata ka hima ka ri Jaiñtia ba mynta, naduh na them ri Bhoi ha shilynter ka Rmen, shilynter ka ri War, ki dei kawei ka ri kynti hapoh uwei u pud u sam ba shong ba sah tang kawei ka jaitbynriew, ba kata ka dei ka jaitbynriew Hynñiewtrep kaba ïeit ïa ka jong ngi. Ngin ïai kynmaw ïa kata ba lada don kito kiba sdang ban pharia ïa ka jaitbynriew, ngin pynkynmaw ïa ki ba ngim dei ban klet ba na u syntai jong u lum Sohpetbneng ki longshuwa manshuwa ki jong ngi ki la ïakrieh kylleng bad ki la saphriang ban long kur long jait shi tyllup ka briew Hynñiewtrep. Don byllai ki sakhi satar bad ki sabut nongmuna kiba ha ka riti dustur tynrai kiba pynshisha da kaba skhem ba dei tang kawei ka jaitbynriew kaba kdup ïa ki Khynriam, ki Pnar, ki Bhoi, ki War, ki Maram bad ki Lyngngam. Wat ka stad maïan ruh ka ong ka kubur ba ha kane ka dong lane ka thaiñ ka jong ngi dei tang ma ngi kita ki Mon Khmer kiba kren ïa kata ka kyntien Austro-Asiatic. Kine baroh ki ai, ki pynskhem ïa kata ka jinglong ka jong ngi ba ngi dei tang kawei ka jaitbynriew.